Na Rympei U channel nabynta paidbah Bri U Hynñiewtrep. Wemeli kanong krem ubadairu presiden jong Voice of the People Party VPP ubadan melbasai mai ulong bagi jing tumbon penlong exam ya kinong hikai ad hoc ki balatrei hakakam la Khsan khat nyosnem kadaitang kabuj bore jong sorkar u presiden ka VPP ulong baka jing tumu ka sorkar ban penyakun examen ya kinong trei ad hoc ki balatrei nado usnem ajar nyaw ajar para kalong ka bamsyong hok bat ka babakla ubadan ulong balada ka sorkar ka kwa ban pen kut shisha ya ki kam ad hoc kadai ban rai nado menta bahkan sange no ka jingthong ad hoc hangrai yaki baladep thong la shphau khat san snem deban pen schem yaki kum kinong trei bapura la nikita ki regular ka jingthong ad hoc nadu ka baning kong hi ka dei ka babakla hangrai ka sorkar kala thong hi yaki hadu khat san khat nyaw snem bat ka jing trei ka jongki kam dan ka jing sange bat kila trei kum kinong trei bas schem bapura hakaba kila yoru ki jing mentoy kum kinong trei bapura ong ba aden haka jing kren bat ulat thai khubor bat benrap ru ka VPP ka dawa ba ka sorkar ka dei ban pensange no shisendan ya ka jing thongkam ad hoc namar hadumenta ka jing thongkam ad hoc kadang ya be halor ka jing pyrshah jong ki katto kat ni ban kynthoh balada le ka VPP kalong balada le ka sorkar umlong ubaden ulong ba ka VPP kam don kum kata ka jing perkhat bat ulap pensai ba ka jingleh ka VPP ha district council ka dei ka ba kala kular ya ki paidbah hakipor election namar ka don ka jing thongkam shwa ka election tamban penthami ban job election ka jingleh ka VPP ha district council ka dei kat kum ka bakila kular sya ki paidbah hakapor election namar ka jingthong jongki ka dei bet nakabenta ban penbit ban penthami ban job election khandadan ka jingbha bat kam dan hero naka jing mang tengka katba kitei ki bala thong ka sorkar la khat nyaw snem kadai ka sanction post bat kila trei ru kum kinong trei bala schem pura de halor kani kanong rim gila syong perkhat bat ni syem bakani ka jingleh ka sorkar kamlong ka badai ulong haka juk ka por uba aden ulakan thok ru kum balong menta ki Bri U ki badan haka TSC bat MPSC kide ki Bri U ki badan ka jinga dai bat ki seng ki basen syare ka jella u presiden ka VPP ula kermen ba ka VPP kan wan haka borsen syar house nem ajar kopra bakan penbet yakini ki aka baroh bat bakan amdan syu kanu ka jingthong ad hoc bat la pentikna baki Bri U ki badan HDSC bat MPSC kimdei bandan ka jinga dai bat kinu ki sengsan perthai lada ka VPP ka wan haka bor kan pentikna baki namdan ka jingthong ad hoc bat ka jing pentikna ru baki dekhot ki badan haka DSC bat MPSC kimde ki Bri U ki badan jinga dai bat kinu ki sengsan perthai hindai kindai bet ki Bri U ki badan ya ka jinglong ka nam ka babha bat ki banam ya chiliang laban rap uba adan